kum kadak ban pen kan mau ya ka jing Pyrshah ka bajur halo ka Jingthoh jong ka Megatop Cement Private Limited ban pen long ya ka jing pen ngopai ba lan ni ka public hearing ka ban long ha ka khat pratrik risaw arjar pusaw na ka banta bante ka kharkhana pen mi do bilat ha ka shnong YJR narpo EJH district ka new trap integrated territorial organization HITO narpo circle ha ka khandai trik risaw arjar pusaw kalapha da ka Jingthoh Shaka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB Lengbau Deputy Commissioner DC jong ka East Jingthoh District Ushivas Awasti IAS katkum ka Jingthoh bal soido president bat general secretary ka narpo circle kilapan pau ki nongrem ba ka jing Pyrshah ka seng ka dei namar ba ka Jingthoh ki barzala hakate ka than kala long ka ba isher khai bat ka bala banbu jingma hadien habut kaban sakta ru ya ka kamai ka ji jong ki pateng ki ban sawan hagani ka Jingthoh lakdo ha East Jingthoh ki kharkhana penmi dobilan kiladan lepa pratli habalai isha ya ka jingsha penjulor kamaryang bat kumta kamantoy banwan ra shushu ya kini ki kharkhana ka Jingthoh kol ongru habai de ba ka Jingthung kam thungjam dang buon ubar jala banya ki trai jala ki batrei hakini ki kharkhana kat ba ki trai jala kimyo bantrei haba penkut ya ka Jingthoh uloong bakat badang ya kisngi ka jingkerdu umbam umdi hakipor ayom talang kalong ka basher khai namar omdon khlaushu bat daki phojai ki jai jingpang kalanang roi ka jingshet ru kadang ya kiyo haman la kisnam kumta na ka liang jong ka seng ka Pyrshah juri ya ka ne ka public hearing da ka ba maham ya ka sarkar ba kamde ban ai jingbet ya ki nu ki bathmu ban tei kharkhana pen mi dubilat ha East Jingthoh bat ka sarkar ka ban pansinge no ya ka ne ka public hearing Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya